Ini i dei i khun ba ar. Hello. Ini i dei i khun ba ar jong nga, i wan na Delhi mynshisngi, i wan 20. Katno tarik mynta? 23. 23 ju. 23. Te 24 lar mynno chnong. Yo makeup. Khublei Christmas ïa phi. Ong kumno ïa ki bik. Pyrshah. Hai bibi. Sorry. Duk Christmas. Ring la. Smile. Good job. Wah, wah, wah. Ha ka por 3 shiteng, mynta la jan dap 3 shiteng, 3:20 minit. Te katba la ki Ini i dei i khun ba ar jong nga. I dang shu wan na Delhi. Te mynta ngin leit noh sha madan ban ïaleit bam ja Christmas noh bad ki paidbah. Bad ka balang. Hello to my friend Kavit and Swasti from Arunachal Pradesh, Pasighat. Thank you for subscribing. Thank you. Te ang te ba te. Te. Ini sa jong pynbna, shuwa ban lam dorbar men Champlai. Oh, lilit yang ngit. Te sngewbha. Te kata tymmen basan ban buh jingduwai, biang leh Trai. Te hai jang ngardiang sibit. Te khon de be nong announce beta belengam. Te ne pyrshang ban dengwai belengam. Te Mynta ka janmiet ngi ïa pynlong ïa ka jingïabam Christmas baroh kawei ka balang. Te ha kane ka janmiet ka long ka miet kaba khriat bha. Te ngi sngewkmen bha, so enjoy bha kata ka jingïabam Christmas. Kumba shiteng kynta tam, ka bneng ka shu dum beit tliw kynsan kynsan. Lilit. Lilit. Lilit, thak thaw din shi im ha Delhi long nang na. Ha. Lilit ha Delhi long nang na. Shy. I keep my distance. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a, it's not your surprise. Right, I know, saying I love you. Now I know what a fool I've been. But if you kiss me now, I know you'll fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Ong sa Kinjil da pyrkhat dei sa malung nam. Help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time.